Ka Hynñiewtrep National Youth Front, HNYF East Khasi Hills, ka la lap ba ka don ka jingtei thymmai ïa ka building ha Them Ïew Mawlong. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u President ka HNYF East Khasi Hills, u Bah Bless Dkhar, u la ong ba ïa katei ka jingtei thymmai, ka Meghalaya Urban Development Authority, MUDA, ka la pynsangeh noh da kaba pynmih da ka jingpyntip notification. U la ïathuh ba ïa kane ka jingtei building thymmai la tei hadien ka Thank You Petrol Pump, bad kane ka building ka dei jong ka Kong Phibora Marwein. Jingtei ka building hapoh Them Ïew Mawlong. Te ngi la ai por ar sngi, bad hadien nangta ngi la leit ban ïakynduh ïa secretary jong ka MUDA. Ngi la leit sha municipal, municipal ka ong ba permission kan ïoh beit na MUDA. Te ngi la leit ngi la ïoh ïa kane ka jingthoh na khmat jong phi. Kane kaba ki la pyni ba ki la pynsangeh ïa ka kam. Te ïa kane ka pynsangeh ïa kane ka kam, ngi la ïoh ïa ka jingthoh lyngba u secretary jong ka MUDA, ai copy ïa ngi. Te ngim kwah ruh ban shu ong tang da ka jingthoh, hynrei ngin hap bud dien ïa kane. Namar kumba ngi i mynnin, ngi nang ïa ïoh mynnin, te ka jingtrei te ka dang ïaid ka kam, te ki ong ngim pat lah ban ai kane ka notice sha ki trai jaka. Bad na ka liang ka jong ngi ruh ngi la pynpaw, ngi ong ba ki ban leh kham kloi ha ba ïadei bad kane, namar kata ka jaka te ka dang don hapoh High Court. Namar ba ngim kwah ban i ba kine ki jingtei be-aiñ kin mih na shane shatai. Te ngi ai khublei ruh ïa ka government namar ba ka la shim khia ha ba ïadei bad kane ka issue. Bad ngi ngeit skhem ba ngin nang bud dien ba ngin i shisha ba la pynsangeh. Namar ngan ong biang phi shisien mynnin hi ngi la leit jurip hi, ngi khlem ïalam ïa phi press media, ngi la shu leit kumto. Te ngi i ba dang don hi ba dang ïa teh narot, ki dang ïa dung pynïeng ki paia to, te ngi la khot kito ki trei to, bad ngi la kylli, ki ong ba nga kylli nano ba la ïoh jingbit ban tei kane ka ïing, mano ba la ai permission. Bad hadien nangto ngi la ïa phone noh shapoh municipal, municipal u phah ïa ngi shapoh MUDA. Bad la poi hapoh MUDA ngi la ïoh ïa kane ka order ban pynsangeh ka kam. Te tang ine i kyntien ngi kwah ban pynshai sha paidbah, ngi kwah ban pynshai sha press media, ban seng ba ngi la ïoh ïa kane ka soh jong ka jingjop. Te ngim peit pat kein hadien ba la ïoh ïa kane ka order, treikam ne ym treikam. Lada kam treikam, te ngi ruh ngin hap ïaid pat sha kawei ka step ka lynti. Lada la pynsangeh, te ngi ruh ngin ong to ngin sngewnguh ïa kaei ba ka sorkar ka la shim khia ïa kane. Khamtam eh hangto namar ba ngi sngewthuh bun ha kiba kam trai ha kito ka jaka. Don kito ki hajan kiba kam trai, ha Mamlin kam trai, nangta bun ha kiba mih trai ban ïoh jingmyntoi hangto. Hynrei ngi te ngi shu ong kata kata hi shisien ba ka dang don hapoh High Court, sngewbha sangeh. Da la dep kine kitai te ngin sa peit, ngin sa bishar. Ka location ka dei beit ha, namar ka don ka petrol pump Thangkhiew. Hadien jong ka petrol pump Thangkhiew ka don kane ka jingtei. Bad hadien jong kane ka jingtei ka don ka nala. Nangtai shatai shiliang ka lah ban dei trai, ngam tip mo, shu nangtai lah ban dei jong government ne municipal ne. Te nangne shane trai kan dei ka jong ka Hima Mylliem. Nga ong ïa phi Hima Mylliem namar ba ka Hima Mylliem kan trei shu ban tuklar ïa kata namar ba la dep thoh ïa ka lease agreement bad ka government bad ka Shillong Municipal Board. Te ka haba ngi kylli ki ñiad ïa ka building shata, te ka ngi poi sha municipal ki ñiad beit ha ba ïadei ban tei ka building ka dei ka MUDA ban ai permission. Te na ka liang ka jong ngi ngi la ïoh na kane ka jingthoh na ka sngewbha. Namar ba hangne i mih i kong Phibora Marwein ba tei kane. Te kane ka dei i kong ruh, ne number phone ne ngi la shim ïa ki, namar kam dei ka kam jong ngi ban phone ne pynsangeh ïa to. Ka dei hi kaba ngi la ong beit ka MUDA ba ka dei ban phone. Ka dei ban ai wut wut ïa kane ka notice, namar i ruh i sah ha u sngi. Ngi ïa kren ïa mynnin hapoh office MUDA. Bad ki la phone hi nangto, namar i ruh i ong ba ka dei sngi ïa u, mynta ka sngi ngim lah ban ïuh, la shi sngi ne kumta ngin pynsangeh. Poi kane ka notice trai ba kam ka jaka. Jingtei ka lah ban dei ka ïing ne ka gudam. Namar ka dei beit tang shi barit small, ar man ai barit. Ym dei kaba big ba heh. Te namar nga la ong hangne ngam kynmaw, namar ba ka dang dei ka jaka ba don hi ka gudam, na ka liang jong ngi ngim kwah. Ba kan mih shuh shuh kita, ne shai ba kum ngi ki seng bhalang ngi la angnud ba sorkar kan remove ki khar motor lynti. Te mynta ïoh mih issue shuh ba kine ba. Lada ki dei hi ba ki ban ka jaka ba ki don ka patta ba ki te. Hynrei na ka liang jong ngi ka seng ngi kwah ba kin sangeh shuwa te. Namar ba khnang ba ka sorkar kan ïoh ban, namar na ka por sha ka por phi i ba ka jingdawa jong, ym dei tang ngi HNYF, kiwei kiwei ki pressure group ne kiwei kiwei kiba dawa ïa ban weng ïa ki authority. Ma ngi ngi shu buh kumta ban ym pynwit. Man la ngi la shai ïoh kine ki Harijan Athi ki la treh ïoh ïakynduh issue kaba kine pat. Ki long ngi la tei kane ka ïing, tei kane katai. Te na ka liang ka jong ngi ngi shu kwah tang tang ka sngewthuh. Phi ong mano ba dei trai jong kane ka building? Mo, dei ki kong phi ura mo. Ngi kylli ka MUDA, ngi ong hato phi la ai phi kita permission ban shna ki. Te lada ka MUDA ka la ai trai lang ka, kin ym lah ban pynmih ïa ka pynsngew. Ïa ne, lada ki pynsngew la mih sha court ruh. Ri tip ba ka dei ka jingtip, khlem ka jingtip ka MUDA. Namar u Syiem te u la ong ruh ba ngi tip ai.